Ka khubor jong ka jingpynkhreh ki lai ngut ki MLA ka seng Congress ban ryngkang noh sha ka seng National People's Party, NPP, hashwa ban sdang ka dorbar ki MLA mynta u bnai kan nang pynswai ïa kane ka seng, khamtam hadien ka jingshah rim kput jong u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, MPCC, u Bah Vincent H Pala ha ka election MP Lok Sabha. Hynrei kam dei shuh kaba phylla ba ka Congress kan nang stait hapoh ka jingïalam u Bah Pala. Une u nongïalam ka Congress uba la shah thung ha ka All India Congress Committee, AICC, kum u President ka MPCC ha u snem 2021, u la sakhi ïa ka jingmih jong kiba bun ngut ki MLA hashwa ka election MLA ha u snem 2023, haduh ba ym don shuh wat tang uwei uba la neh ha ka seng napdeng kito kiba la jop na ka Congress ha u snem 2018. Ka long shisha ka jinglehrain ba kat ka Congress ka khlem don shuh wat uwei ruh u MLA uba treh ban ïakhun na ka seng kaba u la jop san snem mynshuwa. Kam pat ju jia kumne ha ka mynnor jong kane ka seng kaba la synshar la bun snem ha Meghalaya. Ha ka election MLA ha u snem ba la lah, ka Congress ka la jop san ngut. Hynrei da ka jingshah jied jong u Saleng A Sangma kum u MP ka Tura mynta u snem, kane ka seng ka sah sa tang saw ngut. Bad mynta lai ngut na ki ki mut ban leit noh sha ka NPP namar kim sniew ïahap jingmut shuh bad u Bah Pala. Ngi lah ban ong ba kine ki san ngut kiba la jop ha u snem 2023 ki dei kiba la jop na ka bor lajong bad ym than na ka daw jong ka seng ne jong u Bah Pala, namar ba wat ïa lade ruh u la shah rim na shnong lajong na Sutnga Saipung ha ka kyrtong ka NPP. Haba tang ïa lade ruh u khlem lah ban jop, kumno ka AICC ka ailad sah ïa u Bah Pala ban ïalam ïa ka seng Congress? Imat kane ka seng kam kwah shuh ban khie im ha Meghalaya bad ka la shu rai kut beit ban hiar arsut. Ki don ki jingkren sharum shaneng hadien ka jingshah rim jong u Bah Pala kum u MP ba kito kiba la phit na ka Congress ki kloi ban wan phai biang lada ka AICC ka weng shuwa ïa u na ka shuki President MPCC. Ha ka jingshisha ka AICC kam dei ban tieng ban weng ïa u Bah Pala namar kan ym don jingktah ei ei. Ka la dei ban sngewthuh shai ba dei ka jingleh stad jong ka AICC hi kaba la pynlong ïa ka Congress ha Meghalaya kumba ka long mynta. Lada dei ba ka khlem wanrah da u Bah Pala, ka Congress kan jin da leh bha ha ka election MLA. Hynrei ka dei ka jingsngewbok jong kane ka seng hi ba ka leit jia lang noh ba u Bah Pala u la shah thung na Delhi kum u President ka MPCC. Tang ba ngim pat ïohi pat ba ka Congress wat hadien ba ka la jop 99 ngut ki MP ha ka election MP ba kan kwah ban pynkhie im ïa lade ha kane ka jylla. Haduh mynta ki nongïalam ka AICC kim pat i khih ban wanrah jingkylla ha Meghalaya. Ngim tip shuh kaei ka ban jia ïa kane ka seng ha ka election MDC ha Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC. Kumba ka long mynta, ka seng kaba la ïoh lyer bha ka dei ka Voice of the People Party, VPP. Ngi la ïohi kumno u kyrtong jong kane ka seng u la pynlim kput ïa ka Congress ha ka election MP. Wat la ki la don kiba kop ba u Bah Pala un jop biang ha ka sien kaba saw namar ki vote ba jar jar. Hynrei kita ki vote ba jar jar ki la shah tyllep noh ha kiwei pat kiba la kwah ban ïohi bad mad ïa ka jingkylla. Namar kim sngew kwah shuh ban ailad ïa ujuh u briew ba un leit mihkhmat ïa ki sha Lok Sabha. Ha ka jingshisha ka AICC ka la dei ban wanrah noh da kiwei pat ki nongïalam kiba kham tbit ban treikam paidbah ha ka jaka jong u Bah Pala, uba baroh ngi tip ba um dei satia u riew saiñ pyrthei. Kam ïahap ban buh nongïalam da ki bym dei ki riew saiñ pyrthei, namar kan wanrah ïa ka jingjot hadien habud. Wat la ki jingïakren hapoh ka Congress ban bat ïa kitei ki lai ngut ki MLA ka dang ïaid, hynrei ki dak ki shin ki paw ba ki la rai ban leit noh sha ka NPP. Lada kine ki pynïasoh pura bad ka NPP, ka aiñ kam khanglad. Bad lada ki leit, ka jingdon MLA ka NPP tang na lade kan kot sha ka 31 ngut. Bad kane ka mut ba ka NPP ka la lah ban synshar tang marwei khlem da donkam shuh ïa kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kum ka UDP, HSPDP, BJP bad ki MLA khlem seng. Hynrei kam pat don ka dak ba ka NPP kan bret noh ïa kine ki seng kiba la kyrshan ïa ka naduh ba dep ka election. Lehse ka lah ban nang buh shuwa ïa ki bad hadien katto katne por kan sa shim da kawei pat ka rai. Nangne shakhmat ngi hap ban shu ïa ap bad peit kaei kaban jia ha ka saiñ hima sima jong ka Meghalaya. Khamtam ynda ki lai ngut ki MLA ka seng Congress kin wan ban rung noh sha ka NPP bad kaei pat ba ka AICC kan leh ïa u Bah Pala bad lada ka don ne em ka saiñdur ban pynkhie im ïa ka seng ha kane ka jylla.